Hai paralok, phi ïa khot aïu ïa une? Ngi shane ïa une ngi khot u tew langmut. Balei ngi khot u tew langmut? Namar phi i hangne u long syriem thik kum u syntiew. Te ngi shane ngi khot u tew langmut namar u long syriem kum u syntiew, peit. U long syriem kum u syntiew, te ngi khot uta u tew langmut. Te phi pat phi ïa khot aïu ïa une, hynrei ngi shane te ngi khot uta u tew langmut. Te ïa une u tnat dieng tew langmut nga la kheiñ hangto hapoh khlaw, bad ngan wanrah hangne ban kheit ïa kine ki syntiew, ban wanrah sha ïing ban shet jingtah lane ban dung titni lane ban pdem ashar. Te une uba bang bha lada phi dung lang bad ka sohmynken ba la tylliat, sohmynken powder kumto. Te lada ngi bam bad uba bang shisha. Te lada phi bam ïa une hapoh u long kthang, lada phim sei ïa une uba don hangne hapoh. Te la phi hap ban sei noh ïa une sa bam khnang ba kan lait na ka jingkthang. Te mynta ngan bam. Bang shisha. Ïa nga wanrah noh ha ïing ba ngan shet jingtah. Te ïa une ngi ju shem kynrei bha lada ngi leit kai sha khlaw. Ha khlaw une u jait dieng tew langmut u don tang ha ki ba long riat maw. To lada don ki dieng ba heh ba heh u lah ban mih lane ban pur ha ka snep jong ka dieng. Te une u jait don kynrei bha ha ki riat maw, phi i, phi i. Ha ki riat maw, peit kane ka long riat maw, phi i kane dieng tew langmut, ap ngan sum khyndiat. Peit kato kane keiñ. Kane keiñ ka dei ka dieng jong une u tew langmut ba nga la kheiñ. Te une u jait phuh syntiew ha kum kine ki bnai. Ynda la mih u bnai April u la sdang ban slor noh. Kumta keiñ u la sdang ban slor noh, u la long tang une u soh. Une u syntiew u slor noh bad u sa neh noh tang une u soh. To u jiew bha. Hynrei ynda u la ih, u la thiang. U la thiang ynda u la ih, u la long ïong, u la long ïong to, ynda bam u la thiang bha. Te paralok, kumta hi. Khublei shibun.